office jong u District Child Protection Unit Western Hills Jawai kala pentipat ba bahaka arpau ar tarik jeliu arja arpau lai lalap ye iwe I khunlung kenthei ba bret no hakibriu kibom itu harut ka surok hakram sho no mukla hajan umulong CHC hakapor lai sau phau janmiet bat la yo tam ye ite I khulung da kibriu bat menta idon Hapoh ka jingpet jingkhmi jong ka office jong ka District Child Protection Unit bat Child Welfare Committee Western Hills District kumta na ka office jong u DCPO ula pentip ba kino kibriu lani ki bahaying hasam ki badan ka jingtiap ne ki badan ka jingyade bat ini I khulung kila ban pentip sya ka office jong ka District Child Protection Unit Jawai lingba ka phone number thandai hnyo sau pra lai sau lai lane Child Welfare Committee Jawai hau number khandai sau lai hnriu san lani sya ka Specialized Adoption Agency Jawai hau number hnriu not khandai hnyo ar sau san lai bat bakin wan mi bat ban shimti no ya ini I khulung Hapoh ka hnriu phau sngi bat lada omdon ki bawan ban shimti ya ini I khulung Hapoh ki te ki sngi balabu ya ini I khulung an penbena kat kum kaan bat enla ban sya ting khun no ya I